Bad mynta to ngin leit ban ïa phai na ka point kaba khyndai. Shaphang ka jinglong jong ki angel. Ka point kaba khyndai kaba ngin ïa kren hangne shaphang ka jinglong jong ki angel. Ka point kaba khyndai ka ong kumne. Ki angel kim don jingisynei. Amen. Phi shu phylla. Ki angel kim don jingisynei. Amen. Nga sngewlyngngoh haba nga peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ba ki angel kim don jingisynei. Kumno ba U Blei jong ngi ba ngi shakri u dei U Blei uba dap da ka jingïeit bad ka jingisynei. Te hynrei kine ki angel pat ki dei ka jinglong ka jong ki ka long ba ka jinglong ka jingbym don jingisynei. Ngi la ïakren ïa kata, ïa ka taïew kaba la dep. Ha kato ka jingithuh paw kaba U Blei u pynpaw ïa ki briew jong U Blei bad nga la ïathuh ba nga ruh nga la ïohi ïa kata. Bad ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw kane ka ktien kaba nga la kren shaphang kane. Ka long beit thik kumto kumba nga ïathuh ma nga, i kylla ba mut thik. Ita i kong. Amen. I ong ba nga kwah eh ba ngan da tip ïa ka jingshisha shaphang ka jinglong jong ka bneng. Namar ba ngi ngi don ïa ka khyndew. Amen. Dei tang da ba U Blei u isynei u rah ïa ngi da ka khyndew sha bneng. Amen. Katto katne ïa kiba U Blei u mon ban pynpaw, u rah ïa u briew na da ka khyndew sha bneng. Ita i kong ruh i ong kumta hi. To tip pastor, baroh shi katta nga dei kaba shakri Blei. Nga shakri bha ïa U Blei. Te hynrei i ong ba nga da leit jingïaseng, phi tip ne em pastor, nga peit beit ïa kiwei ki phong sopti kumno nga dei ban pher beit na kiwei. Ka mut ba nga leh style beit, nga dei ban leh style beit ba nga da jied jaka bad nga da jied briew. Kum ïa kino ba nga dei ban ïaid lang bad kum kino ba nga dei ban ïa kren kumno ter ter. Bad ong ha kata ka por kaba i ïohi ka dei kato ka jingkren kaba ong shaphang ka jingpynpaw, ka jingithuhpaw ïa ka jingbishar Blei, ka ong ngim da donkam ban da peit. Oh, to ngan da pule hi na ka Baibl. Te hynrei to mynsiem jong u to da peit, to sngap, to sngap. Katba i nang sngap i ong ba haduh ar sngi i ïoh revival ita i kong iba peit ïa ka dei ka jingkren. Haleluya. Amen. Mar ba peit ïa ka dei ka jingkren, long kaba plit wang ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, ong nga sngew triem, nga sngew shyrkhei bad nga sngew ma. Katba nang peit, katba phi nang kren, ka ong long beit kumba dei beit ïa nga, long kumba phi pynplit wang ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga, i ong. Bad i ong ngam ïohthiah shuh, haduh da miet ngam thiah shuh, nga khie nga duwai, nga da sngew lynga kata ka mynsiem shuh ba kan pynthei. Ka ong da ka daw balei? Ka ong nga mutdur. Ki briew hapoh jaka balang ki ong ani ka jingsmat jingïaseng kaba kham ha khmat ban ïa kiwei baroh. Hynrei kim tip ïa kata ka jinglong ka jong nga. Ka ong lada dei ka sngi ïap ma nga, kin pynthiah ïa ka synduk hato khmat, kin sa ïaleh burom, kin sa ïakren, kin ïa pule story shaphang jong nga ba ka dei kaba kham ha khmat, kaba kit kaba bah ïa ka kam ka jong U Blei. Kin da ïaseng bad kin da ïaleh niam ïa nga, hynrei kim tip bapli nga pat de nga leit ha ka dujok. I ong ka dei ka ktien. Bad ong ar sngi shu khynñiuh shu theh seh beit bad ka don ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid bad ha kata ka miet, ha ka por ba la ïa duwai, ong ba nga duwai. Bad ka ong Trai map ïa nga. Amen. Haleluya. Amen. Bad nga ïohi ha kata ka jingpynpaw kaba U Blei u pynpaw ha kata ka por kaba nga nang don ha kata ka pyrthei kaba kynja mynsiem, kaba U Blei u rah ïa nga ha bneng. Katba nga nang don nangta nga ïohi kine ki angel. Amen. Ki shim ïa ki briew khlem don jingisynei. Ka khlem don ka khyndiat ruh kata ka main, kata ka sen ba ki don jingisynei, ba kin ong ïa U Blei, A Blei, hato bishar bha ïa u. Ïoh kumno ruh kumno. Wei la ong U Jisu, bret ïa u, ka duty ka jong u shu shim beit. No mercy. Ym don jingisynei ki angel. Namar ba ngi la dep ïakren, namar ki dei ki shakri ki jong U Blei. Ngi la dep ïakren ka point kaba ar shaphang ka jinglong jong ki angel, namar ki kohnguh beit ïa U Blei. Ka jinglong jong ki angel. Ki angel kim don jingisynei. Wat nym sngewthuh bakla. Katno snem phi la shakri ha ka balang. Katno snem phi la long Khristan. Phi dei u riewkhraw, phi dei uba kumno kumno, phi dei u pastor, phi dei u tymmen basan, phi dei ki elders, phi dei kino kino ki preacher. Hynrei lada phim ïaid thik katkum ka mon Blei, katkum kane ka ktien ka jong U Blei, u angel U Trai ka sngi jingbishar, lada ong U Blei um don, ka duty jong u bret ha ka dujok. Um tip phi dei uei. Amen. Kata ka dei ka jinglong jong ki angel. Bad nga kwah ba phin da tip bad phin da shai bha shaphang kane ka jinglong. Nga ong ïa phi, nga ruh nga lyngngoh ha kato ka por. Nga la ong ïa phi, san hynriew ngut ki la, ha kata ka sngi jingbishar, ba la bishar ïa ki, ka don kata ka jinglynñiar, ka jingsava ha bneng. Shu sngew ba wow, wow, kum u kshaid. Ka jingsawa kam dei na kano kano ka daw, ka jingsawa ka dei ka jingud, ka jinglynñiar ïa la ki jong ki pop ha kata ka sngi jingbishar. Namar u briew uba ïeng ha ka jingbishar u ïohi ïa lade kumba u ïit ha ka ïit khmih. Katba u dang im ha ka pyrthei sngew kaba ym don pop kawei ruh, sngew khuid, sngew beit kumta hi. Hynrei lada phi don ha ka presence ka jong U Blei, ha ka jingdon ryngkat jong U Blei, phi ïohi ïa lade kumba phi long. Phin ïohi ïa lade kumba phi long, ong kane ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Kane ka dei ka, ha kata ka por kaba nga dang ïohi ïa kata ka jingpynpaw ka jong U Blei, ha kaba U Blei u shim bishar. Ka la katno nga ïohi kita ki riewkhraw ki riewheh kiba don ha kata ka jaka katba nang ai bishar. Ki da dem, ki da lynñiar, ki da khih, ki da ksai, ki da ïam kata ka jingïam ka jong ki. Ym pat don jingïam ha khyndew. Nga don, u don uta u dieng kaba nga shong, nga la ïathuh ïa kane. Hynrei ba ngan poi hangne ba u angel um don jingisynei. Nga dang don, nga bat, nga rieh hangta, katba nga dang peit ïa kata ka jingbishar ka jong U Blei. Ka don kata ka jinglynñiar jong kita ki briew. Bad ha kata ka por katba nga dang peit kita ki riewheh, kita ki riewkhraw na kane ka khyndew. Phi tip ne em, kaei kawei kaba ngam kwah, ngam pat nud ban ïathuh haduh mynta. Lada U Blei u shah ba ngan ïathuh ïa kane, nga don ba nga ithuh uba shim jingbishar ha kata ka sngi. Ki don kiba ïeng lang ha kata ka jaka, kiba la khlad na ka khyndew, ym dei kiba dang im. Ki don ha kata ka jingbishar. Bad kata ka jingsngewtriem, kata ka jingsngew shyrkhei, kata ka jingsngewma. Nga shong ha ita i jaka sngew kaba nga shu shong ri, nga rah kata ka, ha kata ka presence ka jong U Blei. Bad nga ïohi kine ki angel jong U Trai ki shu bun kam beit, shu rah beit ïa ki briew ban leit bret beit sha kata ka dujok ding. Amen. Ta ka daw, ynda nga pule ka ktien ka jong U Blei bad nga study shaphang ka jinglong jong ki angel, shisha ki angel kim don jingisynei. Amen. To ngin leit ban ïa phai na ka ktien jong U Blei ba phin tip ïa ka jinglong jong ki angel. Na ka ktien ka jong U Blei kaba ngin leit hangne na ka 2 ki Samuel, ka lynnong kaba 24, dkhot kaba 16. 24, dkhot kaba 16. 2 Samuel ka lynnong kaba 24, dkhot kaba 16. To ngan pule kane ka ktien kaba ong kumne. Te haba uta u angel u la kner ïa la ka kti sha Jerusalem ïa ka ban pynjot ïa ka, U Trai u la kylla kaba mut shaphang kane ka jingpynsniew, bad u la ong ha uta u angel uba pynjot ïa u paidbah, kieñ noh katto, to pynsangeh ïa la ka kti. Te uta u angel U Trai u la don hajan ha kyntem u Araunah u nong Jebus. Amen. Peit kane ka ktien ka jong U Blei. Phi kynmaw ha kane ka por ban pynlyngkot ïa kane ka jingïathuh namar ka jrong lada ngan kren lut nangne. Ba ngan shu shim beit tang ita i kyntien bym don jingmap, bym don jingisynei. Ha kato ka por kaba U Blei u bitar ïa ki khun Israel, bad ba U Blei ong ba u la pynkhih ïa ka dohnud ka jong u David, ba un kheiñ ïa ki jait Israel baroh, naduh Dan shaduh Beersheba. Kaba mut bad Israel bad Judah. Ha ka por ka jong u David ka dang dei ka United Kingdom, ka mut dei tang kawei. Ym pat ong ka Judah, ym pat ong ka Israel, ka dei tang kawei ka hima kaba u David u synshar. Bad U Blei u pynkhih. Bad kane ka jingpynkhih ngam tip balei ba U Blei u pynkhih, bad balei ba U Blei u pynjot ruh ngam tip. Kaei ka jingmut hangne? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ha katu ka por ba u David u ong ïa u Joab, ïa u Joab ha katu ka por, bad ong Joab, namar u dei u rangbah shipai ka jong u David une u Joab. Ban ong ban khie leit naduh Dan mut baroh shaduh Beersheba ban kheiñ ïa ki briew, kheiñ ïa kita ki rangïaleh thma. Ha kawei ka ktien ka wan ka jingsarong. Kheiñ. U la phah ban leit ban kheiñ ïa kata ka jingdon briew ka jong u David ha ka hima ka jong u. Bad une u Joab u la ong ïa u David, Kynrad, balei ba phi da leh kumne? Kam long kaba bha ba phin kheiñ. Kine ki briew kiba shong ha kane ka ri ka jong phi, baroh ki dei ki jong phi. La uba katno katno, la uba kumno kumno ruh, ki dei ki briew ki jong phi. Te balei phi kwah ban da tip, ban da phah ban kheiñ? Te ka Baibl ka ong ka lah ka ktien jong u David, ka jong u syiem. Bad une u Joab u leit ban kheiñ. Tang naduh ba la dep kheiñ baroh khoit. Ynda la dep kheiñ la wan ai ka report. U Blei u ong ïa u David, namar ka jingmutlop ka jong me, namar kaba balei ba me kheiñ, ba me la leh ïa kane kaba sniew ha khmat jong U Blei, lai tylli ngan ai ïa me, bad to men jied ma me. Phin peit ka dkhot kaba 12. Ka lynnong kaba 24, dkhot kaba 12 ka ong kumne. Khie leit kren ha u David, kumne ong U Trai, nga buh ha me lai tylli kiei kiei. To jied ha me kawei na ki, ba ngan leh ïa kata ha me. Kumta u Gad u la wan ha u David bad u la ïathuh ha u, bad u la ong ha u, kan wan ha me 7 snem ka mynsniew ha ka ri jong me, lane men mon ban phet ïap 3 bnai ha khmat ki nongshun jong me haba ki beh ïa me, lane kan long ka jingïap them 3 sngi ha ka ri jong me. Mynta to pyrkhat bad to sngap da kaba kumno ngan pynphai ktien ha uta uba la phah ïa nga. Amen. Une u Gad u dei u prophet ha ka por ka jong u David. Hadien kaba u David u la dep kheiñ ïa ki Israel ki jaitbynriew, sngap ha, kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi. U Blei u kren, khlem kren ha u syiem. Nga la ong ïa phi naduh kaba sdang. Blei u kren ha ki briew jong u ki prophet. U kren ha u Gad. Gad, leit ong ïa u David, namar kaba me la kheiñ ïa ki briew jong kane ka ri, ngan buh ïa me lai tylli. Ka mut no, ym don kata ka jingisynei ha U Blei. Ka mut kawei te ka jabit long lai tylli, long kata ruh kaba U Blei u bha palat, u phah jied. Amen. Namar kaba me la leh pop, yn hap beit ka jingpynshitom, ka punishment ïa kane ka ri, ïa kine ki briew ka jong me. Kata ka long ba lai tylli ngan buh ha khmat jong me bad to jied, bad to sa ai jubab ïa nga ba ngan ïathuh, ong u Joab sha U Blei, ong u Joab sha u, ban ïathuh sha U Blei. Namar ïa u Joab la phah da U Blei. Kaba nyngkong, 7 snem kan don kane ka, kan don ka mynsniew ha ka ri, mut baroh 7 snem don ka mynsniew. Hato me jied ïa kata? Kaba ar, 3 bnai men shu shah beh thong beit ha ki nongshun. Hato men jied ïa kata? Kaba lai, 3 sngi men hap, kaba ong kumne, 3 sngi kan wan ka jingïap, ka jingïap them. U David ha kata ka por u lynga ka pisa ka mynsiem. Namar ba u la bakla ban jied. Namar ba u la bakla, bad u ong u la bakla ban phah ban kheiñ ïa kine ki briew, ïa ki nongshong shnong jong ka Israel ha kata ka por, ki briew ki jong U Blei. U la lynga ka pisa, u ong to jied noh kawei na ki jied. Me mon ïa kano? La me kwah ban long mynsniew baroh 7 snem, to jied, ngan ïathuh ha U Blei bad U Blei un ai ïa kata. Lada me kwah ba ki nongshun kin beh thong ïa me baroh 3 bnai, jied ïa kata, ïathuh, ngan leit ïathuh noh ha U Blei. Lada me kwah ba 3 sngi kan don ka jingïap them ha kane ka ri ka jong me, jied ïa kata. U David u lynga, u duwai ka phluh ka mynsiem. Sngewma bad sngew shyrkhei. Bad ka Baibl ka ïathuh, hadien kaba u duwai u David u ong ïa une, u ong ïa une u Gad, une u briew jong U Blei. Nga lynga ka mynsiem, nga phluh ka mynsiem. Ngam kwah ba ngan shah beh thong ha ki briew, bad ngam kwah ba ngan shah ri khie beiñ. Lada kan don ka mynsniew, yn shah ri khie beiñ ha ki para marjan, ha kiwei ki ri ki para marjan. Lada kan don ka jingshah beh thong, sngew jah burom ba ki shah beh thong ha ki nongshun. U David u ong, kan bha ba ngin hap ha ka kti ka jong U Blei, namar ba U Blei u isynei. Amen. U jied te u jied, hynrei u expect mercy. Haleluya. Namar ba u tip ba u shakri ïa U Blei. Kaba mut ba u jied ïa kaei? Ïa ka jingïap them kano sngi? 3 sngi. Shu ïap beit baroh 3 sngi. Mar ba u David u ong ïa kata, u Nathan u leit ong ha U Blei, A Blei, u David u jied ïa ka jingïap them shilynter baroh 3 sngi. Bad naduh kata ka janmiet kaba une u Gad u leit ai ktien ha U Blei, ka la sdang ka jingïap them. Ïap them ki ïap hi ne mano ba leh? Mano ba leh? Nga kren shaphang ki angel. Naduh ba ai ktien une u Gad sha U Blei, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, kine ki angel U Trai khlem ïohi. Amen. Ki la leit naduh Dan shaduh Beersheba, ki la leit ban shu mait beit chum cham katba ïakynduh. Amen. Nga sngewtriem ba nga pule kane ka ktien ka jong U Blei. Haduh katno ka jinglong jong kine ki angel, ka jingbymap ka jong ki, ba U Blei u ong leit naduh Dan shaduh Beersheba. Kumba u David u la phah naduh Dan shaduh Beersheba ban leit kheiñ, kumta me ruh angel leit naduh Dan shaduh Beersheba, bom beit katba ïakynduh. Khlem don jingisynei. Amen. Bad kynthei rang lane kumta ter ter. Bad kine ki rangïaleh thma baroh la bom bad la kyllon ïap, ong ka Baibl, haduh 70 hajar ki rangbah, peit. Ka jingpynïap jong kita ki angel, ka jingbom ka jong ki, haduh 70 hajar ki rangbah. Namar u David u target u kheiñ ïa ki rangbah. U Blei ruh u trei ïa ki rangbah. Amen. Kata ka jingïap them, o di, di, la ïa ïap. Ka don ka jinglynñiar. Namar ki la duh ïa u kpa ka ïing, ïa u nongpyndap ïa ka ïing, ka don kata ka jingpynïap jong kine ki angel. Ym don ba ïohi, hynrei ki shu kyllon ïap ha ka jingshisha. Ki mait kine ki angel. Amen. Bad ka Baibl ka ïathuh, ka dei dkhot kaba 16, to peit, ngin ïa pule biang sa shisien. Te haba uta u angel u la kner ïa la ka kti sha Jerusalem, u la poi sha Jerusalem. Amen. U la poi sha Jerusalem. Lada U Blei, ngan ong ïa phi, lada U Blei un ym lap kata ka jingisynei kumba u David u la ong, nga tharai ki briew ki jong u David ruh kwit baroh. Amen. Ka Baibl ka ong u angel u la sdang ban kner la ka kti, ka mut ha Jerusalem, mut u la poi sha ha Jerusalem ban sdang ban mait, ban pynjot ïa ki briew ha Jerusalem. Bad ka dei ka ktien ka ong kumne. Ban pynjot ïa ka. U Trai u la kylla kaba mut, tang ïa ma nga. U Trai u la kylla kaba mut. na kane ka jingpynsniew. Amen. Ainguh ïa U Blei jong ngi. U khraw palat ka jingisynei. U kylla kaba mut u ïohi. Wat la ki leh pop, wat la u David u leh pop, ki la don ka jingïap kaba khraw, kine ki angel ki la shu mait beit chum cham, chum cham. Hynrei U Blei u kylla kaba mut. Lada U Blei um kylla ba mut, ka mut kine ki angel kim don jingmap. Ki pynïap beit baroh. Bad hangne ka Baibl ka ong ba U Blei u hap ban pyrta na bneng, keiñno ko angel, pynsangeh ïa ka kti. Amen. La dang mut ban pynhap, ong keiñno, bad u rah bad u keiñno hi. Ngi tip ba u angel u kohnguh beit ïa U Blei. Haleluya. Da dei ban pynïap ruh u pynïap, ma u kohnguh Blei. Ta dei u shakri babha. Haleluya. Amen. Kaba ngi ïohi na kane ka ktien ka jong U Blei ba u angel un ym don jingmap. Um don jingmap. Um don jingisynei. Ngi sa ïakren shaphang kata ka jingmap ruh. Un ym don jingisynei. Khlem ong ai ni, tang ma phi don kine ki khunrit ani rangbah tang ma phi, to ngan spare ïa phi, u khlem tip phi dei uei. Amen. Don tang arngut ki khun, ka lok bad u rangbah. U rung ne u angel U Trai u shu ai beit chum ïa u rangbah. U khlem ïoh ithuh kita ki khun, u khlem ithuh ïa ka tnga. Kata dei ka jinglong ka jong u angel. Amen. Haleluya. Ka jinglong ka jong u angel ka mut ba um don jingisynei. Kam don kata ka jingisynei ha u angel U Trai. Phin peit shuh shuh da ka ktien ka jong U Trai na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 8 dkhot kaba nyngkong haduh kaba 6. Nangta na ka lynnong kaba 18 dkhot kaba 21, kitab Jingpynpaw. Phi ïohi kane ka jingjia hangto ruh ha ki sngi kiba khatduh, kane ka kren hadien jong ka jingrong noh. Kane ka ktien jong U Trai ka kren, ka ong hangto. Kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 6. To ngan pule tang kane ka dkhot kaba 5 kaba ong kumne. Haduh dkhot kaba 5 kaba ong. Bad uta u angel u la shim ïa kata ka pliang batthang jingïewbih bad u la pynhap ïa ka da ka dieng na kata ka duwan bad u la bret ïa ka halor ka khyndew, te ka la long ki pyrthat bad ki jingsawa bad ki leilieh bad ka jingkhynñiuh jumai kaba khraw. Amen. Ha kita ki sngi, ha ka khyndew don ki briew. Namar kaba ka dei ka por ka jong U Blei ba u angel u ap beit ïa kaei kaba U Blei u ong. Dei ta ka daw ha ka jingithuhpaw ka jong uta uwei u briew jong U Blei, u ong hana ba u angel U Trai u ïeng ha kata ka jaka ban ïeng ban wan noh sha ka khyndew. Ki shu long beit kumne, ready. Bat ïa kata ka tuloi. Amen. Bat ïa kata ka tuloi ba ki kjat ki long ready, ym dei ba ki leh kumne. Uba leh kumto ithuh bym pat ready. Amen. Ha kata ka jingpynpaw mynta u briew jong U Blei u poi ha bneng, u ïathuh na uta u angel U Trai u leh beit. Kaba mut sa tang ban pyllait, lada U Blei u ong put ïa ka turoi, kan put bad hangta kan long. Amen. Ta ka daw ki angel jong U Trai ki long ki bym don jingisynei. Haba U Blei u ong theh ïa kata ka pliang jong ka jingbitar, na bneng u theh. Amen. Peit kata ka ktien ka jong U Trai. Shim ïa kata ka pliang batthang jingïewbih, ba dap da ka dieng na kata ka duwan bad u la bret halor ka khyndew. Te ka la long ki pyrthat bad ki leilieh. Oh, sngewtriem, sngewshyrkhei. Amen. Ka don ka khubor kaba jylliew hangne, lada kren hangne kan sa slem bha. Nga shu kwah ban kren tang ita i kyntien ba u angel um don jingma, um don jingisynei. Haba U Blei u ong theh, theh beit. Khlem tip phi dei kiei. Ka lynnong kaba 20, ka lynnong kaba 18. Kato ka lynnong kaba 18 ban phin peit kaba kren hangto ka ong 18:21 kaba ong kumne. Te uta uwei u angel uba don bor u la rah ïa u maw U mawtylliat uba khraw, bad u la pynnoh ïa u sha ka duriaw. U da ong kumne da ka bor kyrthep, yn pynnoh ïa ka Babilon, kata ka nongbah kaba khraw, bad da lei lei yn ym shem shuh ïa ka. To ma ïa ka. Amen. Une u angel U Trai u rah ïa uta u mawtylliat uba khraw bad u pynhap ha kata ka duriaw. Amen. Pynhap ha kata ka duriaw. Ha ka jingshisha u kwah ban pynjot ïa kane ka Babilon. Ka Babilon ha kane ka dei tang ka pharshi. Ka Babilon kaba une u Ïoannis u kren hangne ka dei tang ka pharshi. Hangne ka Babilon hangne ka thew ka kren ïa ka Rom. Namar kaba u Ïoannis u shah ryngkang par ki nong Rom. Bad u long u koidi jong ki. Bad ïa ka duriaw kaba heh kaba khraw kren ïa ka Mediterranean Sea. Kaba U Blei ha kata ka sngi kaba khadduh un rah ïa uta u maw bad un pynhap. Bad da ka jingpynhap da uta u maw ba khraw kan tyllep kan ngam kane ka nongbah Rom baroh kawei. Angel khlem don jingisynei. Amen. Ka jylliew palat dang kan kren ïa kane. Ngin sa leit ban ïakren hadien kane. Hadien ïa kane ka kitab Jingpynpaw. Kaei ka jingmut kaba don hangne? Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ki jinglong jong ki angel kim don jingisynei. Amen. Haleluya. Kim don jingisynei. Phi dei uei, phi dei kaei? U khlem tip ïa kata. Namar balei? U ap beit ïa ka rai na U Blei. Amen. Ap ïa ka rai na U Blei. U Blei u ong kumno? Lada U Blei u ong, une u dei u jong nga, rah ïa u sha bneng, wut u rah sha bneng. Bad lada U Blei u ong, une um dei, une u dei u Khristan uba arsap, uba shu kup tang ka dur na lor na bar, bret ïa u sha ka dujok ding. U Blei u ong, ani sa leh kumno, nga ban kohnguh une. U khlem don kumta. U rah beit confidently. Haleluya. U rah beit bad u bret beit sha ka dujok. Namar u khlem don jingisynei ïa ka ktien jong U Blei. Amen. Kata ka jinglong jong ki angel. Phin sa nang, ngin sa nang ïakren shaphang ka jinglong ka jong u angel. Phin ïohi kiei kiei kiba ym pat ju ïohsngew. Kam dei tang ba shu ïathuh khana ban ong ki briew, ngi shu pyntieng beit. Kam dei kumta. Ka dei ka jingshisha. Ka dei ka jingshisha. Ka bneng ka don, ka dujok ka don. Amen. Blei un kyrkhu, Blei un ïarap ïa ngi. Ngin sa ïoh ban bteng biang ban ïakren ïa ka shaphang ka jinglong ka jong u angel, shaphang kane ka point kaba hynriew kaba ïalink lang ïa kane kajuh ka khubor. Ngin sa leit ban ïakren ïa kane ruh. Trai un kyrkhu, Trai un ïarap ïa ngi. Ha kaba ngin sa mih na kane ka jaka ngin tip ïa kane ka jingshisha ba ngin ym dei ban ïalehkai ïa ka jingim. Amen. Kynmaw, u angel U Trai u ai report beit thik pa thik sha U Blei. Namar uwei pa uwei u don u jong u angel, ngin sa ïakren ïa kata. Ta ka daw kaei kaba phi leh, une u angel u ai report beit thik sha U Blei. Ta ka daw ha ka sngi kaba un shim bishar u angel u tip kham bha namar kaei kaba phi la leh. Amen. Ta ka daw ym don jingisynei ka jinglong ka jong u angel. To ngin leit ban ïa ïeng lang ïa kane ka por.